Ha ka jingïalehkai Ashes Test kaba saw hapdeng ka Australia pyrshah ïa ka England. Ha kane ka jingïalehkai ka England ka la khur ka nam jop ba nyngkong ha kane ka series hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Australia da 4 wicket tang ha ka sngi kaba ar. Ha ka jingïalehkai Premier League hapdeng ka Manchester United pyrshah ïa ka Newcastle. Ha kane ka jingïalehkai ka Manchester United ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Newcastle da 1 gol la nod. Bad ïa kane ka 1 gol jong ka Manchester United la ïoh ban thep lyngba u Patrick Dorgu ha ka minit kaba 24. Ha ka jingïalehkai hapdeng ka Brentford pyrshah ïa ka Bournemouth. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka Brentford ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Bournemouth da 4 la ka 1. Bad ha kane ka jingïalehkai u Kevin u la ïoh ban thep hat-trick. Kata u la ïoh ban thep ha ka minit kaba 7, 51 bad ha ka minit kaba 96. Ha ka jingïalehkai hapdeng ka Fulham pyrshah ïa ka West Ham. Ha kane ka jingïalehkai ka Fulham ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka West Ham da 1 gol la nod. Bad ïa kane ka 1 gol ka la ïoh ban thep ha ka minit kaba 85. Ha ka jingïalehkai hapdeng ka Liverpool pyrshah ïa ka Wolves. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka Liverpool ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Wolves da 2 la ka 1. Ha ka jingïalehkai hapdeng ka Nottingham Forest pyrshah ïa ka Manchester City. Ha kane ka jingïalehkai ka Manchester City ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Nottingham Forest da 2 la ka 1. Ha ka jingïalehkai hapdeng ka Chelsea pyrshah ïa ka Aston Villa. Ha kane ka jingïalehkai ka Aston Villa ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Chelsea da 2 la ka 1. Bad ha kane ka jingïalehkai u Watkins u la ïoh ban thep ar gol na ka bynta ka Aston Villa. Ha kawei pat ka jingïalehkai Premier League hapdeng ka Arsenal pyrshah ïa ka Brighton. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka Arsenal ka dang bteng ban khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Brighton da 2 la ka 1. Bad lyngba kane ka jingjop ka Arsenal ka dang bat ïa ka kyrdan kaba nyngkong ha ka mih ïakheiñ point. Ha ka jingïalehkai Saudi Pro League hapdeng ka Al Nassr pyrshah ïa ka Al Akhdoud. Ha kane ka jingïalehkai ka Al Nassr ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Al Akhdoud da 3 la nod. Bad ha kane ka jingïalehkai u Ronaldo u la ïoh ban thep ar gol na ka bynta ka Al Nassr. Kata u la ïoh ban thep ha ka minit kaba 31 bad ha ka minit kaba 45 plus 3. Bad lyngba kane ka jingjop ka Al Nassr ka dang bat ïa ka kyrdan kaba nyngkong ha ka mih ïakheiñ point. Ha ka jingïalehkai Africa Cup of Nations hapdeng ka Nigeria pyrshah ïa ka Tunisia. Ha kane ka jingïalehkai ka Nigeria ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Tunisia da 3 la 2. Ha ka jingïalehkai hapdeng ka Senegal pyrshah ïa ka DR Congo. Haba phai sha kane ka jingïalehkai baroh ar tylli ki kynhun ki ïakhaid da mar 1 gol haduh ba kut ka jingïalehkai. Bad ïa ka gol pynïakhaid jong ka Senegal la ïoh ban thep lyngba u Mane.